Kado balas nang umpung ka skeu khia jur khamtam ya ka wa ummi ka batuj hasna ka sinong ka ba ajing im na ka jing kladur bat sa khongrong ka wa na ka jing klong mau pathar ki breu ud khot ka ST committee jong ka sinong ba commanding khamauleng raya thu ba haki por ba khaman shwa usia budang bun ba ka wa ha ki khna ru gidang yo ban yela kai skeu tanat hanrai mta ka sedang ban sneu dur no Raya tu baka seng sama jang sinong ro ka abu ki kendon ban perking khamtam ya kinong wan khwai ki baju tuj sekatai ka wa bakim dai ban le kurma ban pensneudur baki dai ban lum si jakai ki bilor ki plastik habagi adep khwai handai bun na kinong khwai kim simna but nti ya ki kendon kado ba sinong hadu menta kampat sim bai khwai handai ka bu tang ka donation khnang ban ai sia kinong pen khuj ya ka rut jang ka wa ki batam ki plastik ki bilor baki jabo ki jaban ula ong baka ST committee ka sinong ba thamai ka yakhun ban plongi ka mareng ba ka nei ka wa ka khuj ba suba hakba kan sa thau gilat kenti ban bu purano daginong pen khuj ban lum ya ki jabo ka jaban la ya thu ruba ka jingbun gi dokha ka kring ya girawan na do janti his na Shillong bat ki we gi jaka ban her khnang siktai ka wa khamtam ha ka sngi thodeng bat ski sajan bat donru ki basa me lepa ka sinong nado bala sumar bat penek pesa ya gido do wa kam sya syu ban pen abjar ban kawang bom ai dawai hnrei ka sya bait tang ban khwai bat la dalap ya gi bayale persya kasinong kan IT sya ki bor jang ka ain kasinong ompung ka hab ha South West Khasi district jong Ranikol constituency bat ka jingai kumba khandai phunreu kilometer na Shillong bat at khundai kilometer na umpung Shiranikor bat ka dairu kasinong ka bapanya khlat ya ka East Khasi Hill District bat ka South West Khasi Hill District lemba ka wa umngi Hai kibun hi kibawan kibadang tene Shillong ni kiwi ki district mangalaban ong kibasan dan kibadon bahai kam sim boong no gan kam sim ya kamariang kiba ya kido do wa ki jupelut hi kapor jong ki teng abang ikan du ang hawa kaleng jong kali ki don ki bawan na du nang tina janji ha jawai tiru kidang laban wan khwai du sini sawa jongi nama kilayo kubor benah ba ong baga wa umngi wa umpung kadi gawi ka wa ka babun chat ki do kha ndang wan hang ni ki thu ki ong tang ladam kim ngat ro tang bayu i baki kan thi ki kimen ki do kha ki ong gam sim jongi ha balik phai ro kalahun Tujuan submit tu. Ha, tujuan submit. Untuk kita opor hapor bagi nama kita ki badon ki kam ki jam kim di opor than le se bonong kin sa bun mit. Don ki basa simit, don ki basa armit. Tumta. Thì sim ni baik kuai ni kena ga tiga. Ha, nak liang jing ka sinong na try ka long ka khubor ka bas tanat ka ba ya barok khat ki nawan khwai ka ni ka wa jagi. Naduk ka bas sedang haduk mentah kajing dan kajing wan kinung khwai ngatrai kim patlap bagas numpung kabu dakador haduk mentah ngidang ai ngidang pen sya iki bagi chu khwai kum kajing khwai free ta ba khamdon kam jing siu ten rei hakipor barok ngijubu tang ka donation kan ka donation kamut ba ngi pha khrong hi ni nong lum khnang ba kan long kajing rap nam ta jong i nama nak kalian jungi kasyong hakipor barok ngimpat la ban siu dor sengila ni ban siu tulop i teda ka ba iyo nak ka donation ila ban pendut kam i henry ka basusi kalong haba kinong wan khwai haba ma i wan ban lum yi kini ki jabok jaban ma da ka juga por ban krong ka donation don ro ki bom ai Kun man kasih i awan bandung ne. Ha kasyong kumto hi haba lada duna kinong wan khwai duna ka jersey tema i ru ila wan page kumto ba kam ta don kam e ila phai no ila i ba ka kam ka sya ka don kam kumto ila haban lum haban pin khoi Ba tidak benci itu dan itu. te ka karteng jonga ka di ba commanding ka jajpan kharmaleng Tiba ayush. ha Tiba ayush. hapo sinong ibat kum ki dekat yang ki SC member Tiba kalau benci itu niat aku dengan kau buat umpung.
itu kan lihat kalau kan ka wong tu ka mi in ek ni ka wa terus kan dia sepang kata wat lang inang day tangki kun pateng jong kasinong harikat kumbang atip kani ka wa kadi ka mi na wa mungi haduk mentaru kani ka wa kidang babun hi ong ba kadi ka wa mungi namar ba katelong jong ka kadi nang ta na wa mungi tapi ben kon ka snong kit ka ben ta ban pek ni ek na wong tu hỏi kum kidikot jong ka isi ngidon ka jing sophia ka jing kli am ta kani ka wa ka ba i hi dala de kum phiru ki media pilawan poi menta wat la kalong kum ni ka sedang ban sniudur ka man shwa ka jing buon jong usiam le se la da ki khlung ki khana ki wani le kai ru ki ki sotanat namar ba usiam ubapun kan ka wa andre menta phi i lagi jong thamat pi poi ka wa jing ka rasa khan rong tang da kin ki mau ki ba he te kan khandiar pelawan ka jing sniudur ya ka jing long jing man jong ka wa bat ya ki sadong sokun jong kan ka wa nadu ba i ka jing pen klong jubor ya umau nang thi na uput usam jong ka snong hagis nambaro kam jujlong kum ni tien bala klong palat ki mau siap nang thi ka saja gani ka jing terkhong mala ban ong bat ka jing kaladur jong kan ka wa ka bangi khot ka teng ni ka wa mau selia tapi la mun batai kiat ha bude beki nongon kwai ni hado snong ka bu kan dan em ki nongon kwai ndo wa hỏi habe di kata kisnong kalabu higi kendon bat kumju wat ki sang samlaru kaniga senbut ke blabu hang ni ha po jong ni hidukan sha po khmat ni jingking sang samla ke labu hinto ki kendon re ni i hadu menta lagi kendon baga sinong kabu kalong ni kinongwan khwai bagi dongkam ha bagi wan hang ni ki dongkam wan ban ya kat kum ki kendon jo ka sinong amde bikin le keluar khamtam ya kan ka wa ban pen sniudur ban le si ki bilor ki plastik ki den kam ban lom si jaka hakapuar bakila le phai ki kam ban ra no ban berat no thenre babun sin ka pengi pe ki kam khamlong kum ta kat kum ki kendon jo ka snong te habide ban pen khuj ya kan ka wa ya ki plastik ki bilor kum ba phi i lo ki khmat mta pilawan kum ki media namar bagasinong haduk menta kidang wat hi ya ubriu le ka briu iban simti iban khar lani ban lum ni kini ki jersi iba phi ele ki khmat te nakaliang jung ka snong ke isi ka bathmai in senang ya perkhat ban pen baha ban pen itanan watla kat ne la pen sniudur ka mariang ru ini le hi kat bala ban pen khuj kini ki rut nong jong kan ka wa khnang ba la da diwan ki briu ki banabar lani ki banang nuru kin shem kin lap bakan ka wa jongi ka long sha ka ba khoj kum ba yu ka umru ka ba khoj kum ta na ka yang jongi ru ngidon ka ta ka simbat ong bangin yin le kat bala bat pen khoj ka ni ka wa ri ya menta ngi pan map na ka yang jongi ki de khot jong ka snong ba ngim pala ban le ka ta kar kom te ngej ang ni sha khmat next ngi la ban le ka ta